Halo, Parlok Baro, Dakane ka District Magistrate ka Ribhoy District Nongpo, kala penjeri ka Section 144 CRPC Habarok away ka District, bat lengba kane ka Kondon An, kala manai ki Riu Shimet, na kunhun bakimbit ban syok na wi dawai ha ki wa he, wa dut ni kinur ki badon ha ka District, da ka jing temu, tang ban peniapat hari ki dok ha, bat do Henry kaban kta ru ya ka kot ka kya bat ka jing im ki briu ki ba pendon kam ya ka kumta bat tingkai bat ban penne pensa e ki do ki ba im ha la karpat ikinong shong iwei pa iwei bakin sngo ha ban kersyan ya ka ne ka jing mana bat ladalap ni ki bele persya onle ya ki da ka bateng kat kum ka an kani ka hukum kantri kam no shi sendan hadu benda pen benda da kum pat Kublai Shibun.